Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Te Bishbon ba Carmel na Antor News ba Pilawan bangin yo banya keren halor kaneka isu lane kata kamat jongka menjadi ekonomi kamat syus ne mar jarar pulai hakat ko jingkli ke jongpi ba balai kijak kita ki konhon ki pressure group lane ki seng bhalang lane ki civil society banya keren ni kata kamat ba kumno kijak kansan hakane ka por ba swaga election ne hakane ka cap por election banong yi kiwi ki seng tengam danut na mar ba ki don la ka jongka kita kimat ki jongki ki jingdawa ki jongki ke per henre ini na kalian jong HITO kumba plai i na ka por ngi na kalian jongi hi la yai perta bat ngila kular rugi pa ba hakane ka arpulai ngin ya keren bat ngin yai persa menjalab election yang ne sarkar MDA belinga keren kumta kalong ba ngi ngim kwa ban long kum kiwi ke bangin susngap tang hakane ka por kat bangim phat yo eka jingdawa tangi na kalian ko jungi ngisngo ba kani ka election ngide ban yai perta ban penyo ya kita kimat ke jura ke bangila dawa ke bala buteng da kani ka sarkar kumbon chu peni ngai pi kum hagatu ka bede ke bnengkong ke jingdawa ka par age limit ka bampor ngi hadu ndro benai pati kani ka casino tang bangin pan ya ketuka kopi jongko ordinance ro ka bam hadu ndro benai ka bangi tho hadu September ngi yo par hadu January te kani ka long ka e ba ngi hadu menta ka jingdawa kadang sateng kum ka jingtaw kong tiar gas keno hikai ka to bangi dawa ban suspend ni kituki babat ya ka ki bala pengkanya ka henre hadu menta phadio jubab no home minister bala kemen romboy tangi ngi sngo ba kanek election menta ngi de ban pen kamau biang ikipat ba kimat ke bangsa kum ga jingcha penjab jong ba che hadu menta QI ka to kai pot na ka CBI henre wat yo brio la de unong sono ne men sneu ne henre ka hok de hi ban yo man chu wan penyap kum to penjak klap yo brio bathia bopang nangi na kalian jungi ngim so ya te de halor kita kinong rem ba ngi kum ki pressure group lane kita ki ngam do ong than ngi kum ki seng balang mo le sing ong ngi la de kita ki pressure group lane kita ki seng ban penbor ya ka sarkar te de hakata kinong rem ka seng ga jungi hadu menta ka klam ya isngap bat nang ni se kamaru ngi ngin ya lingba ban mi shmanan dei lingba kini ki lat social media lingba kini ki tolong khubor bat la don kam bat hapo raliru ngin salet ban kali ya kini ki badon ha to khubor ya kitu kimat pangidawa atau fiklo yang kum kasang itu ba pinlek ban sekolah ha kirsan jingilap election jong borok ki kandidat ki dan ki kertong mo ongno yung ki sen thai ba fer ha bure bar ka jingwa jong ka jai ban re nutra nakaliang ko jongi kumba pila i men kane tharai bon le sen ki pajba kismu thamula ba kumno diki kun hon pressure group ki lej ban kersan ya ka VPP tengan skwa ban penchai ki pajba south nam men shwa ngila de perta haka MDA ban dawa ki mat ki jura ki jongi henry kim sngap te kam kai ka bopun long ingi ngimban seng ban thom ya kasang bangin tien no ka jingkhang ya kan ka seng political parties ko VPP lane ya kita ki non MDA bangin pensngowi ki mat ki jura khanang ba endalawan hak sarkar ka jungki ken la man keren ya ki jingdawa jungi ki basa teng namar bangi tip chai bang endalawan ki te ki bathmai ki la ban ai ya kata ka excuse lane kata ka jingbu ban kli nangi ba o ka to la le nak sarkar barem hanre ngi sngo ka ka bang ide ban keren ka ka bang ide ban le ngin le cha skor ngin le snap bat lada ki puturo ya la de lana ki penksan ya la de ngim ban se bangin bu de ka dak jing kli ki da ba he ba ka ba ki keren bat ka ba ki le kami hap satya wei dak jing kli jung phi ba penbo ya borok ki sen san perthai hagi election arja apply dak jingkli ke jongi te kalong ka benengkong kan ya ka benengkong hi dak jingkli ngin bu jingkli ki ba balai mentala santos nem ka job reservation kadang sakut tang ka office memorandum balai bom shimla pan pengkala act ya kaneka baha yo kam yo jam chongki khon ka samla balai ba ya kaneka office memorandum resolution habayade ka job reservation phila ban amen bat phila ban pantrai henry ya ka ILP
resolution ya ka each schedule ya na ke ban thabi kentian khasi hapok each schedule ya ka katur ka dika resolution ka anti du yong ru ka dika resolution ka an klau ru ka dika resolution ba balai ya ka job reservation la tang da ka resolution la ban penyat sekmat andre ye kini kiwi ka resolution la ban penyat kata kan dei ka jingkli ka bahe bat ka ban bu hakmat ya kini sengsan pertai baro tang ika MDA Henry ki non MDA kumju ki bala dan san paus na menshwa yeki batham yeki ni ki barim bat yeki bathamai ru ngin bu kadak ke jingkeli wat kaningan bu ru ko ke jingkeli shaka parti ko bangila kersan kum resolution yeka each schedule ya na ko ban thabi kentian khasi hapok each schedule yekat katur ka dika resolution ka anti du yong ru ka dika resolution ka an klau ru ka dika resolution ba balai ya ka job reservation la tang da ka resolution la ban penyat sekmat andre ye kini kiwi ka resolution la ban penyat kata kan dei ka jingkli ka bahe bat ka ban bu hakmat ya kini sengsan pertai baro tang ika MDA andre ki non MDA kumju ki bala dan san paus na menshwa yeki batham yeki ni ki barim bat yeki bathamai ru ngin bu kadak ka jingkli wat kaningan bu ru ka we ka jingkli shaka parti ko bangila kersan kum yuka voice of people party lingba iba arden ba ho ngi kersan ki andre mentangin bu snan dudak jingkeli ba spous na menshwa ila shong balai imkran ye kaneka job reservation office memorandum pan pengkelan ska kata gadika dak jingkeli ya baro Pajak bila pentemau ya tu kisingki ya jolong melia jumpa ba arden spous na menshwa ke imsim naris ya kata jingkeli la se kaji mopoi perkhan jungi lain dah kan ikenti kan jongka MDA we na pedang kinok boda kadang sinsar iba uba adil ba murai ulayang ula kesar ula keren yang ada resolution policy handrai di babon bar ki MLA khasin ni kim kersan ya kan isu nama ngam numpang kesan than ye ka sarkar MDA bat nganam pendrem than hiru yu ba adal bat yo le se nga hakatu ko porbu ya kran po assembly ruang ban revive ban revamp lane ban penthamai te hakajing suthu ko jongi lingba ka RTI gi bangi yo kadai ka office memorandum ya ka resolution kumno an penthamai kadonong rim mo ban penthamai ya ka resolution kata long hakajing suthu ko jongi henre hakajing suthu ko jongi ban namar ba ngim phadio ban sanlok yi ka ei ka boi thumu ka ei ke boi dan jingmot ngim suthu beri iki akran bayi ka roster henry katba kan ka resolution kampat long ka act te ngin ka roster kan hap hapo ki rule kan kata ka ngi sngo ba ngi i hakatu ka RTI ling ba bangiyo bat hang tu kala akran 40-45 te ngina kalian sungi ngi sngo ban ong banta henry ka ai ka bayi ya imbaret intip khamba ma i ba na dakano konong rim ikwa ban pentama henry katba phat pen kala ya ka act kumno in amen Andai habari berkatu ke resolution policy mana ke balai kena borak kisah politik parti ki persen banyak keren dan pergi ke bom ha andai kelat kelenti ada yang piku maksan itu ke pidan ban pensai ban ada si pai ba suatu kamtam ya gitu ki bertong ki ba kuat si siapa keren akan misalnya lah election ye kata kumban ban kumban ongai pimentan kabenengkong long udak jingkeli ya baro kitip na emba kaneka job reservation kadai ka job reservation policy kadai tangka office memorandum lani lada kitip ru yo le se kile khnang ne yo ke bam tip ru yo ke bam pule takabaha ba kinu issue ba kin jam ba kin yakren kan bahaya ki ba kin pengkre lupa khnang ba kanu ka kam ka bakitmu kan yaj bet yaj renti kan Hatu pika naglang sengitu pinek hisai ya kan nilai mau pimbu jingkili hama negara san election. Hoat kata bat nang ni sekemat naduk ki uni hubu naduk sim tayo kan sadon kan jing le sengap haki rensan jalab election jong ki parti paper tele se pinsai lengba kilat pathai kobor ngin salaj ngin sekran bat ngin pensai ru i kapaj ba banginum ong jet une henre ngin pensngu shaki ki mat ki jura habi dai bur semput menteri na kapor man u sajong ba
upambej man kesan snem ki pajba ki ngop man la kesan snem te ngan chupung kesan kendiat bat hagatu ko jing keren tharai philai i phi phila le hi de ki khmat ki jong phi ban ne kli jing clean u ban chem interview habe ya dei bat kini ki kali du yong la ne kita ki high level ta ka bu ong ba kem ye ki wan ra chingi bat phisia ki bathok khubor ru phi dei ban wa de ki jing sha te philai i hadien nang to tang dagi kat to kat nisngi hadin sansi ke jing keren ke jongu hawa ngila mi shamadan bat ngila lab bu thok skori pajba bangi lab bagi don kita ke high level bat hadu mentaru kitu gi kali bangi bat kita sakut hapo police station bat na kali yang ke jongu uklem la shuban juba udang pengkesan uang bagi don ke salan habi de bagi salan kan bahaya u ban pule bahaya ketuka kondon ke bapelai na po diamar hang to ka keren kumno ye kita gi kali ke badan chalan ki ki norms ki bla bu hang to bat kumno ki de ban yai kata ga de ka korwo ka baye de waktu sembut menteri ngakwa ban kan chai u ba u de ban le homework ba ban pulut por ban pule ye ka to kon norms tang kata hi tharai unsos tho ba nga thau chno ban nga kran chno ye ka ka phang ta ha ka baye de bat ka jing kran jong menteri jong kan ne ka muda ba senyap bahalang bahar te uyala dia ukop untuk sini buang ba kide kita ki leaders mo kinong yalam rengi ngisngo bo 4 day kinong yalam sisin pala ong kinong yalam kide ban yo commanded no pajba kamut ban ru phausit kan de bi ka NPP to jaj pa phila poi cha kata ka mat ki ba ki ni ke sarkar MDA kila puturai ba kila ala ban wanra hoi to ngan syero kendian habaya day bat ka nika upper age limit ya ka to ngai ai jing ro sha ya ka sarkar jong Konrad Kongkal Sangma badayu chief minister ubaya lam ya ka sarkar MDA hat ko por bangi dawa hadian sau banai ula ai sai ka upper age limit hat ko por ngi dawa sau puar ta hadian ke jing keren ula kular lai penyo hoi ula ai lai penyo te habaya day bat ka nika fokus ngim dei ban song phala man ka sansnem ka dan hakapor jong doktor mukul wai dos er hakapor jong Konrad wai dos niang le se no lawan songwi menteri unai du kulai kata long ngim dei ban song to haba chisen sansnem ngiyo bin do ki lenti ki singking ki surok ki umbam di ke man lagi bathau sarkar kidon la ka jong ka buj ban yakun election kumba kisajong kini ki political party paper ki ong ba kinang ba bat man pembej ki ba bat ki don rula la ka jong ka sap ban yakun election tengim de ban song phalata bat sakawi ba iktik jengbot hangi ba menta ya lingba ki source of information bangiyo ba ni menteri rang ba menta pendon kam bakla ya ka tourism da ka bo promote jala dia hapo YouTube ya ka to advertisement bo wong chief minister jongka Meghalaya tenre ya ka to ko pisa menta ka tak jingkeli hatu la pelut na sarkar NPP na ka parti NPP ne ula penserwa kai de ka pisa jong pa ai ka ta bu pa unstho wondo perkhat bon ti jalio ba ya ka ne ka jingle jongka ne ka sarkar bumta Tengnya paling kendiat saya wei pat ni masih kira bicara ni kadang koi ka jengkam naset nak sen saya bertai kembali babat ka ulakam secara modeli yang lara kipat ba kecela kin ai jingjok ya kata parti kambut kimat barok tengah pok sikli map lala beliau hatu ka iu sudah benar ham kata ka tang da jing puturoi banjin lada ki kwa shisha ban ai kata ki mat ki jura ba ki dawa kini ki kenon ba pher hapo ke jela ke jungi kam dadan kam jing ya ki pe habaya dengan passion kong i ka ILP ba kenten kasi kani kam dei ka state subject kadai ka central subject kani shwa election jing sha kila ban peni sha ka kam Henry kani kadai tang ga boj ban pembe election je ki banyak